Te hakne kasten kaba manta ngakwa ban pensengo api sipang kajing em jongi kumnongi em hakne kajuk kaba manta kajuk mobile jongi te awat chua bangan sedang ya kata kajing ya thok khana jonga ane kajing pen I jonga ot ngala ngaru ya la jonga long kum tai tambalong da perkhat ba te long kalong kumno te awat ngilai trei hala kajong kaman kasngi ngiat la kajong kam Itrei ngi belas ngi man kasngi te ngi kum penjatiar ane ombet kum ka kenja bisa kenja bolong kum ka bisa mani bag te kidon ki ID card kidon ki phone number kidon ki address kidon dot anto te kum ka kenja phone ki phone number ki ki download anto sim card chung ber download anto nomor kadai ka phone ka download ang te tambah ngi pat Ngisuk kain nadang iyo tam ya kato ngisuk kain ngisngau kemen ba ngi tam ay ya kato te ngi to I perlok te ngi tam tas ngi ngisuk kain jol lej bam shaw jol lej bam ledi sha lej khawai lej chano ngi la ya wer la khot lut iki perlok tang shuyo kato ka phone ro I ngi off no I ka phone ngi tap put poplangi sai sim card Namar balai ban laj ban phone tu try phone tangba da perkhat bahasa kalong ke babaklah ya ki baro ki bangile ya kita namar lada ngijak khatiar jong la jong lane ngijak bisa la jong hadu katno ngisong kuslai ngilaj wat laisin sausin na kejuk galenti ngila perkhat biet ha ai ngapan hap ta ka phone ha ai ngapan hap ta ka bag bisa namar ngamyo syure ladang akol kata ka phone ro la switch off namar balai la don ubri ubayo la don ubri ubato tangba ngipat ngikmen ya kata dre ngikmen ya kapap ngikmen ya ko umsap jong kiwe kamantoy ere la dalamat ya la jongken nin sasmutu hadu katno ka koridor lada kidon kibreu kibatam nane kidon kibreu kibas ngaulam bat kibah perkhat lam kila phone Kila tek ki man shim hanta lane wan hanta ka jaka ngadon hanta te phiro uta utrai ubaja tiar lane uba penja ya kata ka phone phide ban perkhat lam ya uta ubreu ubah tam ya ka tiar jumpi lingba ka baisha lane daki jingbam ki ba pisung tanat kumba philayo ya kata ka tiar pi kemen ong phimdu jingkermen sure te phide ban penut haka Sipawa naman tajong uta ubah tam ya kata katiar jong pi namar ada umday ubri ubah perkat pinyo biang shano ya kata katiar tambangi ngim sutu ya kata te ngisukmen baitang ya ka ka bangiyo ya ka ba ngim trei te nisutanat bentang dari kalong ka babakla te sengoba baro pengin ya sutu ya kata namar nginang yat lanti ya kata nadang ilai chono ru ngidon kam thapa ya kitiar namar bun nang ikibril ngisung thu tang ya la jong dre ya ki wei pat ngim sung thu lang re tang ro ma dia la jong ngisung thu kan man toy ayu ken kata ngidon kam ban ya sung thu lang ken kenang ba ban ya sung tanat ban ya ja kan ko kublai shibun ya kibril ba pej nane ya ki paralok jonga kiba sultanat pan sengap ya kene ke channel jonga te semoga ban pin like dan share komen ro ya ka ke ba pisngo bandai ban komen pada ngabakla keren ro komen baik ngam sengo nomor lek se atau jing komen jumpi ngalak ban ban bahal syuk ya ka ba ngabakla ko blai syubun